Pai le ta sa chem se promise bung ai ba me pai. Ta memot ban ong ba bro arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Iran kala Hiar Thma bat Siat da udron ha ka Jaka sa ki Kristan Catholic kebadan ha an kawa ha Erbil district kebadan ha ki benta basyate jang ki Iraq. Ka Iran kala Hiar Thma ka kompleks basa ki Kristan ha ka por praviji AA minmiet ha ka South Rukleber hajar arpun riu. Kini ka housing complex kini ka basa ki Kristan ki bala petwir ha ka por jang ka ISIS. Kagumu kubo bala pelat da ka Chaldean Archdiocese of Erbil klapentip ba ka Blessed Michael McGivney Apartment Complex kala Hiar Thma da udron. Ya kani ka complex la long try da ka Archdiocese bat ki shanggisa jang inong try jang ka diocese kumjo uruki Kristan ki bamdon ying don sem. Kinong pet jang ka balang Catholic ki pet ya kani ka Jaka ki laong magla depen kan riak no iki beriu katuk anit sngi menchua na kani ka Jaka kum kala jingada ban omja AA ka basniu kumta shimlaran ka jingya beriu. Hagar ka Hiar Thma ha Iran ka convent jong ka Chaldean Daughters of Mary Immaculate Ru kla julor hindi kam shimlaran ka jingya nemen saw beriu. Kini ka housing complex ka ru ka bajutib kum ka McGivney House ka bala tailing ba ka jingno senyang jong Knights of Columbus late ben ai Jaka sa yaki hajar no Kristan ki bakala petwir hagisnam arja khat saw hadu arja khat pra namar ki kampen trem jong ka ISIS. Archbishop ke Erbil Ubashar Wada ulong magani ka jingle ka de ka jingyon ben yirat pat ha ka kerteng jong ka Thma. Ulakin tu ki noilam jong kiri ka perthai bakri ben kan Malia mi kirat pat Kristan ha Iraq ki blas dang bandu jat nakadaw jong ka Thma baki weper ki jing shap pen chitam ben. Ulong ba ki Kristan ki duwai ki hinmen ki para ha ka perthai bro kuwei baki duwai ru ya ka kan at kan kut no ba ka jingsuk kan long ya baro. Had a long day, feeling drained?
Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.